Wat lada ki tymmen ka long kaba ma pat ban kheiñ sting ïa kine ki arngut ki rangïalehkai kiba kynsai ka pyrthei. Jraiñ ar tylli ki assist khyrwit u Lionel Messi bad shi kol thep u Cristiano Ronaldo. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. U Lionel Messi hadien ba u la shah suspend ha ka jingïalehkai jong ka Inter Miami pyrshah ïa ka Cincinnati, hynrei mynta ka step pat u la wan phai biang sha ka Inter Miami ha ka jingïalehkai jong ka League Cup, ka Inter Miami pyrshah ïa ka Atlas. Ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi u la long u namtam, wat la u khlem lah ban thep kol, pynban u la lah pat ban assist ïa baroh ar tylli ki kol kiba ka Inter Miami ka la ïoh ban thep ha kane ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Atlas. Ha kaba ha kane ka jingïalehkai ka Inter Miami ka la lah ban pynlem ïa ka Atlas da 2 la 1 kol ha kane ka jingïalehkai kaba nyngkong eh jong ka ha kane ka League Cup jong mynta u snem 2025. Bad kumjuh u Rodrigo De Paul, uba long u rangïalehkai uba jan tam bad u Lionel Messi ha ka ri Argentina, uba ka Inter Miami ka dang shu dep ban soi sha ka klub jong ka, mynta ka step ha kane ka jingïalehkai u la mih madan naduh ba sdang haduh ban da kut ka jingïalehkai. Haba phai sha kane ka jingïalehkai naduh ba sdang haduh ban da kut ka jingïalehkai jong ka klas step, baroh ar tylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhait, khlem don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, ha ka minit kaba 57 ka Inter Miami ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Segovia ïa ka bol kaba la pynbuh da u Lionel Messi. Bad dei ha ka minit kaba 80 ka Atlas ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Inter Miami lyngba u Lozano. Hadien kane ka kol ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bad kaba ïakhait bha haduh katta katta, namar baroh ar tylli ki kynhun ki don ïa kajuh ka thong, kata ban ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar khnang ba kin jop ha kane ka jingïalehkai. Bad dei hashwa ban kut noh ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 96, u Lionel Messi u la pass ïa ka bol kaba itynnad bha sha u Weigand, ha kaba u Weigand u la thep suk ïa ka bol da kaba jem hi jai, bad ka bol ka la rung hi beit jlang shapoh jong ka kol, kaba la pynlong syndon ïa ka Inter Miami ba kan jop ha kane ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Atlas da 2 la 1 kol. Haba phai pat sha ka jingïalehkai friendly match lane ka jingïalehkai paralok hapdeng ka kynhun jong u Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr pyrshah ïa ka Toulouse. Ha kane ka jingïalehkai dei ka Toulouse kaba la ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Boho dang ha ka minit kaba 25. Hynrei dei ha ka minit kaba 33 ka Al Nassr ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Cristiano Ronaldo, kaba long ruh ka kol kaba nyngkong eh jong u ha kane ka aïom ïalehkai jong u snem 2025-2026. Bad haba kut ka jingïalehkai jong ka klas step baroh ar tylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhait da 1 la 1 kol. Bad haba la bteng ïa ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, bad dei hangne keiñ ha ka minit kaba 76 ka Al Nassr ka la tam shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u Maran. Kumta kane ka kol ka la neh haduh ban da kut ka jingïalehkai bad ka Al Nassr ka la lah ban pynlem ïa ka Toulouse ha kane ka jingïalehkai kumba pynlem hi ka Inter Miami ïa ka Atlas da 2 la 1 kol. Lyngba kine ki ar tylli ki jingïalehkai jong kine ki arngut ki rangïalehkai kiba kynsai ka pyrthei, kata u Lionel Messi bad u Cristiano Ronaldo lah ban ong, wat lada ki tymmen ka long kaba ma pat ban kheiñ sting haba ïakhun pyrshah ïa kine ki arngut ki rangïalehkai kiba kynsai jong ka pyrthei. Khublei shibun ïa phi baroh kito kiba ju sngap bad sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.